Ngi ke parti ngi la songkhia ro kan ni but ke jimi ru hakitna pathai ko ong ba SPDP kala sepala de ri ba ke ri dani ye ki kin ruseng te kum ke parti ku mangala patai menin ke bit halor ke jing dai peneso ndai so parti mo ke jing ya so sarkar ke jing trelang sarkar ke thamai ke NPP parti da ka bakini ki anu ki MLA ki jungi ki la leit pan ya sokti ba thawi da ka sarkar thamai da ka leng jungi menin ke si ni le pharo da ka chintho sha president jong ka NPP ba wegno ek tu ching krishan na mangim shop pa la yo pan bai dan ni shom la yo pan rai da ka party halor ti badai te menta ka si habaki ja ku tu menin na ka ni jingalang jong ki ndrutli ki party ka jungi ka kandon na ka liang jong ki anu ki MLA ni na ka liang ka party ni la songkhya kumni ke kemudian kong ni songkhya ya ka ne ka sentiment ya ka sentiment jong ki pai ba nong song jong ne ka rilum ka si jin tia khamtam rilum ka si jin tia khamtam ni i lengba kini kin reutli ki party ki kwa no ban yo no ya u MLA u badai na kata ka jai muri kasi face kasi katubi la shai ba kata ba thak ju ko por ka concern ne ka jing smoke haven't seen jo ki sing halang ma pero per tu apelatif ta kasi ki don ki jilang ki don ki lapan ong no ki demonstration sit in demonstration ni usno ki sing malang paper paper ba jo ki ar ngut ki MLA jongi kalong ka jing pulam no te halor kani nagaleng ka party ru gi pen pau ya ka jing susi ba balengin pen pulam ka de gani ka lat bala da kata ka jela jongi kan yo no dau CM uba CM chief minister nagani ka rilung ka si khamda pen snow se ya ka jing so communal ba ki pai ba jong rilum garo te nagaleng jungi ngila persang ban borden ban wat yaki kum president bat ki prang ba te benin gamit besimit ni khamthia ngila wat yaki hanu ki dan ngila shem yaki leng ba ka telefon leng ba ka phone call te hakajing kren ge jungi te ngila ong yaki balai pede phi khamdon hakate ge ngila ru ban put menin haying jing ba lak men rumbewi former home minister te ndang ngila kren ki ong ba ki ai daw bala slam rat ki lang namar bangi lawan adu kharwe biji haying jong ba ramboi mak yang jonga party le chongi te umlahi banlen slam le shong hang tu te ki ki party ki wan suki pelati bhi phi hadu pa poi ma phi ki medium ni haying jong ki mila rong pa like ta tam te hoi ngaru ngami hu ko por usaba beng ni open kren ni ki MLA jumi argut bat iba medba ngwe ni leader jong gadi kin party but ngeliakren yaki ba ki don ki thu ban thawi ka taka sarkar ka ba thamai ka ba amde ka balong ka non BJP non NPP party government te hang tu ngeliakren shahiru bakin thaw ya ka taka sarkar ba thamai tenrei hal hakapor ba yakren tang ki pramele na man ngamde buye male nagaleng jo ko president pa ngamdon bat ka group chung ki MLA tai por bele ki jano ba ki le bam kila than ki ong tang ba hakata ka por hiru kinang mut ba kata ka meeting kam poi CCA na mar blas lempalat te kila chano ki ong nga haka phone mo ring ong te balai pede pija ba hadi ban abdu bakut kai te hadin bangile kren iru ya katu janmit ya ka media report ba kila aya ka jing support ki ya ka NPP party te halor gani ngala kren pensai hi page na galeng ji ka party ngila don ga negotiation ba kene ka wega group te angin pendep pat ki but ngimpadai hin banle ta pilong persyak no ka party hadin nga pensai hadin nga khoi ki hadin nga kreniki ba piwan no sikmat pan pilung ini ka party ko ba direction ng party ko long tongin pendep ya kane ka formation jong kata non BJP and non NPP government Meghalaya kumbaki kwa kini ki paiba isem halang ba ki party as kumen madong men tagasi ba ki ong ba tola da kala poi hagadu kata uput ba kin yo ban thau ya ka sarkar ngin ko mu ya ka party e ke ba mata ka singan aya ka ku bo sha boro ki pai ba no so ni ka ri khang ba ngin shai ka long ba ki ong kum ne ke nga pi pen bai no ya ki no ya lam jong ka ne group jong ki party
but la layo ya ka format ni ya ka formation ya ka sarkar ka pathamai way ban lead ya ka sarkar chief minister faced ni deputy chief minister ni barko ki minister ki bandon ha ka arrangement ka biang but kan don kami ka signature ka bakila bandon hadu kumbalai thu tam kum om ki menin ka baduna ki ong stang mengi atli armut ki imre jong party ki chogi te daga jing sukhyang ki dari I ya kata da kilale ya kata kila jid UCLP leader ye ba medba tinggal lek menem step he ba medba ngali kendu markhmat om kila don MK mo karai ka besai ba baskem ba baro ki political parties ki bakwa ya kata non BJP non NP government kin form ya sarkar ha kan ki jalaga megalaya ka jungi te ndala biang lut ka signature ke jongki resolution ka bungin pha ha governor ban state claim te ong ki ba stang ku ba armut ki ong ngi ba de ban sign ban penyo ya ka number te ki ong ban dala debek kunta baru khoi te ngi belengim ko ngi party namar i benin ki kham don karai ba shai bangin de claim no ya ka ban form government te ai ko ngamut ban ong hangnem ta kasi shai ka dar ko ba ni kwa bani I no ya ka list jong kita ki ki noilam matmai jong ta ka sarkar ka patmai kapo ka jing long CLP leader jong ba medba but kin don ru se baru khai chung tu ki party ki ba kila penbet ma ki ngam yo shong hanta then we ba baru khai kila put in place mo in order kila bianglut ba kila submit ya ka kin list jong ki MLA ki ba support ya ka but when state claim ho governor jong ka sarkar ba de community develop kum ta ha ba thawi ka sarkar te nga ongi ki ba loilem ban wan ba de join hand ba ka sarkar ka ba thamai bakin thau te ki party ba long niu ba jungi te kila ong sai bala da kalong punta ka babiang pentip ingi mentak roy ka bala ba ngin ko ngi ka party te mene ngala ai ba medba wan ra ngi ka list jong baru khoi gitu ki mo ki leaders ki jong kane ka coalition government ka ba don hapo ka jinga kham tam ulu nu no yelam na pe khasi ni kham da small party ni kham da don ka ji su pheri no ni pediang ni buram ya kata ka sentiment ni ki ba ya ka jinga ngu ji ba wala kim ai ka mandate ba biang yangi mo haka participate pi nang anu ki MLA kim ai ka mandate ba biang yangi ki party rilum be haba kita ki wei ki national party kum ka Trinamool Congress kum ka Congress mo but ka WBP but ka PDF ki la bande balai ni persya mang imarwe hi ba ngi dei bandon haka sarkar ya kata na kum president ha bandong shai na madai mga ba kren ka singi be shomli election ha te kamut kanu government ni khlem dala ba manu banwan te kata kanu government ba te kalai le ban ton te kata te kini ki MLA ki labat ong te bali president ba de ya da kunti le jong menin pi khang ngi aba menin chwa election bi ong ba de kan ba sarkar te ngabare ong kumno phin le ka sarkar thum don ba de ga mon ba shai jongi party le ne hap sna ro ki su ba ba ka jing ong jong ki kalong ka jing kwa jong ki ndai ka rai jong ka party ka de bandon ka supreme body ban rai ka ba de pi ngi respect ya sentiment jong ki ru tang ba kadai guru kom hi ba ka party ka nong ka supreme body ka ban kan ai direction sino ban join party ai ya ka government em feel tv ka formation of pp aging experience ka bari jong anu ngi form ki isi hadis council kala suk ban sarai ki masi ban sarai ban ki bari form sarkar berti lahaban set ki sijaka pinalai le shi ki weg government pp da watang ban lecha pankhana ru dei bandon ki gat palai ka don ka jinya kani te aba kam don ka clear mandate no pai ba ki kwa be bandon ha ka sarkar le jong bat ka don ka lobby ka don ka jikro pi kum gini ki junior no omni ni ki MLA ka long is not looking down ni ki mo ting kum sha ilam ba klaru te tingi don ka ba bu ya ka jing khat ba kum ka pati have to take care about that Tapi don ni kon pre ya ki pa ba mata kam niyo nga don ko ni ba my personal opinion ni ka mo pi haba ki pa ba ki kwa ya ka ni ka jing sin sha ka ba da ka ta ka jing mo ban don khasi nga so kharu ban ong ba ting ka mandate ka ba ay ngi ko long very much fractured mandate habang la khain kai na ka rilum ka si ba jantia more than 60% ki ai national party te ki kimut ba ka clear message ki ba kim pat kwa imat ba ki rilum kin sin sha ta ka taw ngim don ngi pigin number ki ba biang te na ka ta ka taw ka long ba ka message nga ka long gumne ka ni snong long ni snong kya ya ka jing don kam ni SPP ban tam
But ni so kya ro bagi ba ki don kam ban phai khmat chi ri lu na du ka election ni lo ni don kam om ya ki jing tali man ta jong ki party lu na Ukraine na ka por Bangladesh election haling ba jong pi ki media person long ni don kam ya ki trelang kata ka dei ka bangiru ngi kwa te ko muno yala mo balak ni kata hapan maintain ni kata lain no la kata kam ya kam te kan ong su kum no pila su thui ma pi ki pai ba but na shu kwa ban kerpat ya bro kisim halang ba ki deiru ban pensung thu ya gini ki neutral ki party ba ki dei ban le kloy no ya kani ka formation format jo kani ka government nang bakan ai ek ban sim yang i tu ki bala kum sha ja shi si mata ba ki new ishi sha ba kani mo kadon ka seriousness ban thau ya ta ka surag ba thmai ka ban na ki tu ki number bar khoi ki ba ki labu mo nadu noyalam bat ki jingdon ki numbers as well as ong ba ki tu ki number ki belong life way ngam kam kadega boundary jo speed pi kan pendak ya kata mon jong pai ba ke jela participate pi ke bayang rusta kalong pan protect ya interest jong pai ba ban pan trelang ba pai ba te boleh ngilong akin sia ka will jong pai ba ya ka wish jong ki pai ba te kila pensko inga ong dalam biang kumta phone ya ki in one but ni sa join han ta te kai ke bang pa bandong ni up tas tang ya list ya ka formation jong kan ni government wat mai ke bakin tawa le se la shibit la shai te la kin ai kubor nga shingling klik president ban wan ra igini ki MLA ban kini join han hangta tang bangimla ban le ni sha ban nadu bang isdang Malaysia election ya CC jong ka party la shai grar kung gasi la kin job election mar ki pai ba ko si jing ki kwa ek service ban ra government ni khamdon ka jing snow prasha mo la kanunu ka government ni like bai tang bangin wan ra ringkat bat ki ki manifesto jong ka party issue yung party kawai kum hakaba ni ki ba ki an ba pressure ya kanika ya ka interesting pa iba in kren haki kata government bakin relook ya kata revisit yu pudu sam badai ban penbai no ban pendak kum bakila anglu ki pa iba bagani government ada pala tang shooting nanti ban revisit iki ki jing ki badan hangtu haka jing penbai pudu sam ban kum ji giwe issue ki ba dan kam tam jong kri ba ka kan reo kita gelong tenre kumbolong manin hi galong hadak si saya kiru te mentara singi na pensya gadar ba at any moment nasibit ne la sai ya kiwan ya ban thau sarkar na kula ki ban yalam ba kin soilang ya kadeka ban stick claim ha kadeka sarkar ba tmai kata kadeka message no very clear na galian ka party leng baju president ba ka party SPDP form ka ni kwa ya ka kat ban kloy nam hapala la lese la shala da la selma sebiang ko menin ru ka don ka jing sha lep ni tai ban pen bakla jenggut igini ki MLA ki chungi tengi kwa bakat banang kloy nang le no ta kila kula na chunga ngi kin bat ki kula ban le ta parti ni kamle expect ban long ship minister tu kan ki MLA fi tang ba cabinet minister ngi de ban yo wei but ya kanu kanu ka portfolio ka ba maki kin perkhat na galiang gini coalition government ka batmai long ba ngi ru idon kan ka ban ta kun ka parti kwa ban kan ya ka tangi sa i ka jing start ki MLA bat kan ka kadi ke grup ke bakin thawi ka sarkar em ka kala i hangi ka party namar bang bahapo kan ke coalition government kimla banjit ununu tang baki ong kata ka ong ununu ubadai khasi na bring chongki ban lead ka government awari hunlang na kita ki new party ki biang bai kangi ngilong concern ya kan ke jingkwa jongki ni ki pai ba te hadu menin kasi ngalong ka jingja ka basusi hadu bla thang ya ka jing jong wei ni ki emle jongi ka dukan jong uang te apo lain kra but hing ngamong kwa ni sublatif ka social brokaway kari kasi yang tiak la perlu da jing pitar ya katni ki anu ki le jungi te ngang ong ba ngide ban le ya ka mon jo pai ba but kawai du ka party kim le kin jung de mele jong ngiru ban le jang to klem pada ya shai kan don ge pa ki long kar ki te ngi sumsi ya ki na kata kata min ngabu ik du ka city ban withdraw ya ka support jungi ka party laki late makiru ngi ka party ngi haban pa withdraw no pada kata ngau somit mene presiden juga NPP banong phimla ban sipdiang gibri jungi long ko ba pijin that ye gibri jungi ki ba claim na ya yang ba ka procedure ko party em ka jingwan ban pen dikna khmat jong phi ka don khamre sei ki don ta ka ba chhe kan rei ka ba pen tikna ka lo ha ka por ka bang shoban rung ka yung governor ban state claim ban pen i ka seriousness ke joki ba de ka jingko ni don kam ka por ti ba de ka dei ka bo halor du ban sim ya rai ni smo ya ha pe jong ke chongki tan rei kam la ba de ban ong ka constitution ka pun constitution ka party ka chongi ga no decision ka party kan kur tang ha ka